Kahneutra Youth Council HYC Ribhoi Sepni hapo kajingelam usamla RC thank you. President hakajing senran lang usamla Tony Shela Secretary HYC Ribhoi lambat kidukhot. Mantakasngi kilalit ban tenru biang sha office u Deputy Commissioner Ribhoi ban penkermau biang ya u halor kajingyai beteng ki kali ban kit palat put ki kali ya ki mar ki mata lengba kajingking lailat kabala sedang ban senjor sator batjat kabala bu ya ki jingma na kabenta ki pai ba ki balet bawan bat ki ba pendan kam ban yat lengba kani kajingking kala ban pra ha kanu kapor lada amdan patiau ban sumar ya ka. Habakran syakilat pathai kubor uba RC thank you ulaya tho na kaliang kaseng keladap penpau teng yakini kijing hakmat udisi hendrai kam syam ladon kanu kijing syam khia hadu menta kani kasien kalong kabalai bakaseng kawan ban penken mau biang hau kli junga distrik ba unle ban lat kipat ba na kijing ma ula ongru lada hakani kasien kabam menta lada udisi le halor kani kijing ma kabala ban wan lingshop hau pai ba kaseng kamban si ban pen yeng de kidkhot jongka ban namsha yaki kali kit mar ban kit palat khandaitan lengba kani kejengki mendaksi lawan ban keduk yau Deputy Commissioner jongka Ribhoi District ha kabade bat ka jing wan jongki kali ki bayat na tiga surok na po umrit sele po umling ha kabade bat ka jingkit palat put jongki ka palat na ka khandaitan kat kum ka jing don jongka ka jingking hati polelat ka de ka jingking ka jingkhia jongka ka de berlong ki kali ki bayat ki di belong tang khandai ton andre ki babun ki kali ki bayat ki bawan hang ti surok ki bab kit adu kumbalai pho hadu sau arton kane kalong ka bu jinge ya ki pajba kham tam lada ka ti surok ka badi tang single lada ka pra ka jotno mano badi ben kli bat ngi kwa ban pen kenmau kalong ba kane ki jiwan keduk ingi Deputy Commissioner jong ka Ribhoi District kam desu ka sin ka paningkong ngalak badong ru bagari ka sin ka bakaduk syu na ka bakaduk na leng jingi kum kaseng ha ka bangiwan bani keduk ya Deputy Commissioner jong ka Ribhoi District ha ka bari bat ka jingbu jungi ya ka jing ujor ha bari bat kini ki jingyat jong ki kali ki bakit palat put ngilawan ban bu ru jing tho ya SP jong ka Ribhoi District bat bu ru jing tho ya executive engineer jong ka Pirudi bat mentang sing lawan kenduk sunan ya Deputy Commissioner halor jong ka bentah bat ngilaong ru ngila ikan bat ngilaong baladang leng juk ukum da klidu jong ka distrik jungi ulada umshim kanono ka respon habari ber kadiga jing ujor leng jungi kum kaseng kaumut na leng jungi ni kaseng hapok gi gesihi ngin sabuhi ya ki khot gi jungi ki ban up hang po hang ti hapolat umrit ba nginum sya igni kali ki ba kit palat put palat nga khandaiton kata kadiga mesej ka basai ka bangi kwa ban ai barada Deputy Commissioner juga Ribhoi District umshim ya ka jikli halor jong kadiga jing ujor leng jungi kum kaseng kadiga jingwan jongka HYC mo ka wena ka rekam jongka dong Ribhoi kamdei ka sin ka paningkong manwan complain lan ne ban wan bu i ka jing ujor ka ba layo kita ka jing ujor na ki babon bat om tang ki jing ujor layo bat wat mangir ila sakihi ya kata kadai ka jing wan bu ya ka complain lan ne ka jing ujor ha bisi kala de ka sit ka balayo ta ka bakla na kalian ka HYC na po Ribhoi sangi kilawan bu ha PWD HSP ha ka bidai bat katai ka surok kemudian na umrit sya na umrit sya umling kesurok kemudian na umrit sya umling kagan ka jingking lailat kemudian thai ka ti ka jingking ka bala remba mat kala ban pra ha kano kapor lada kita ki ba penan kam ya ka jingking ki bayat lingba ka jingking lingba ka surok kimburo meka kat kum ki an laong ba dei banyat tang ki ba khandai ton syapo henry ki dukhat jongi ki pradukhat jongi ki la sakhi badan ki balakit palat ya kata kipalat yang kata kandai tuan sepautan lese arsan lan lai pautan ro te ngidap jing sokhia kum kaseng ba kate ke jaka kate ke jingking kade kelitiat om jong gitu ki ba kamai spa lingba ka kam kahi ke joki nak kitu kitan hare ka deiru ka nong kenti lane ka deiru ka benta jong upai ba obania ya yeng lingba kitu ka jingking te lada kentang yai peteng ya kane ke jing yakit palat put palat ya kandai tuan kum balabu da ka Bo District ayu kan dia ya kata jiki yo lese la shai lesi kan para mano ban shim jikit klik ya kata te kumta nakaliang juga seng mentagasi la kren ka basai nakaliang jungi ka Ribhoi District komju bat ka Ribhoi setngi ka tratrikam jungi hapo Ribhoi District balada kine kibreo ki badangi amalin banyayat klam buram ya ka Bo District bat nginum la batip yo lesi dan ki basai landat ya si ka jingidan benta pando lada kim ya shimkhia hapok kini kesi ko bangila aipor mar benta kaski kadai kasin ka bakadu ka banakaliang ka jongi inbu ya ka jing ujor balada nakaliang ka Bo District kemla ban le ye
kana kapan bense ka seng jongi ya ka kenhut jongi bang hiniar syamadan bang hapan bat hi ya ki trok ya ki kali ki palat pot hak te ka kenang ba kanam kta ya ka yang lane kenang ba kanam kta ya ki penjat ka surat bat ka tua lane ka jing prajno jo ka jing king ka pansakta yo pa ba bugun balak jo ka te ka dong ka dan ngi kran ka pasai ngi kentu ya ki body district nadu na ka office ng GC ka police bat kubjut na ka PWD simkhia kumpa kaseng kala ai happy yaki complain bala da phemla bali e hapo di kiski ka seng kan salong ka bala pan kre ban hiar masa khang hi ya kate yak ti ki trok la ni ki kali ki bucket palat pot ha kate ki chaka